Kamuntoy pi kinong yalam bafin si asyong hakasuki bafin ya kamay spa kamay po hang to. Ngi kirit kiria kiduk kisuk emat ngimdon hokshu ban im daka basuk nginya daka basuk hang ne hapo jalla. Kamuntoy pi kinong yalam ki balajet hi mangi nakabenta ka jingsuk nakabenta ka baha kamet jong ka jaj penrubat jong ka nika jalla. Kamuntoy ka nika sorkar bakar kandon hakaliang ka sencar ka kadar kadiban step down no lada kamla ban ajing singan kadau badon dakatu ka ningut kinong yalam dolap dolun jong ka nika jaj penru jungi jong ka nika jalla jungi ki balajet hi mangi ka sakharoy kini ki jing siniu hang ne hapo jalla jungi kisah miru kini ki high level kiba laipo jal laipo rukom hakane ka jalla jungi kajingkili sa isen kami hakane ka por balai tat hadu menta patla ban kem yutu rukai uba ura da katiar ban pen mensau ban penting pen semit ban syo ban dat ban rakti ikiduk kisuk ikibarit kibaria ikibakamai mesngi bam damit hatu tu breu nei ulayo ya kapor banra ya katiar pen mensau banra ya kasuloi hakilinti yai haki surok haki jakapai ba banlit bernyam berset hato day na kane kadaw ngi ki pai ba nong song snong jong kane ga jela ngi la jet ipi ban penmi iki high level ban penmi iki rius new iki comes new iki ban le he banwan le don board iki rit kriya iki duk kisuk jong kane ga jat benu jong kane ga jela jongi lada fi kum ki nong yalam lada fim la ban pe ya ka bah kamet jong ki duk kisuk jong ki pai ba nong song snong jong kane ga jela nganong ipi sungu bah ya herskino kamuntoy ba finia penbet ingi manusang senam ngi kipai ba ngi langya ban pej ban mat ban syam yakum kini ki jingja na kapor sa kapor hakan ka jela be ya jungi kipai ba nong sok snong jong kan ka jela ngim ko ya kata ka huri hura ngim ko benya mi surak mi madan benya penkul mar snong ban suyara pelakar be na kapor sa kapor akar pancur ye pi kum kinong yalam ba finia mi sakmat ba finia pej ya ka baha kamet jong ki pai ba fin pej ya ka jing singan jong ki rit kriya jong ki duk kesuk jong kan ka jala jong kan ka jaj ban reu jongi Fi sam tu tốt mọi người nè dùng áp thép cho bộ nhân lồng sure yo thép cho bộ luôn quả này nó stud thì quả này thép quả này stud thì quả này nó stud thì quả này sulai hả lo làจะsulai stud It's okay, bro. jangan main jom stud jangan main jom kakali nomor ngayu anong long oh tu sila tang badai riu pai dang sila tu